Te ka jingpynkhuid jong ngi kane ka wah ka dei hi na bynta kaba ka mih hi na ka jingïohi ba ngim pat lah ban pdiang ba kane ka wah ha ka pateng ka jong ngi ban kylla wah Umkhrah. Kum shi bynta ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi khlad jong u nongseng ïa ka NPP, u Late Purno A Sangma, ka National People's Youth Front Shillong City, ha ryngkat ka jingïadon lang u National Working President ka NPYF, u Bah Nicky Nongkhlaw, u President ka NPYF Shillong City, u Bah Mebon Rapthap, u Rangbah Shnong ka Mawlai Kynton Massar, u Dr. Marco, bad ki nongïalam ka Biodiversity Management Committee, hynne ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïathung dieng harud ka wah Umsohlang ha Mawlai Kynton Massar. Jingpyrshang kaba rit na ka liang jong ka seng ïada Umsohlang, na ka Biodiversity Committee jong ka Mawlai Kynton Massar, ngi la lah ban pynkhuid kham bha ïa kane ka wah. Te na ka snem mynta u snem ngin hap leh biang, ngi dap da jingsngewkmen ba ka NPP Youth ka la shim, ka la ïohsngew ïa kane ka khubor kaba ngi la phah na ka por sha ka por, ba ka la ïohi ha ka jingwan visit u Chief Minister, wat u Chief Minister u ong ma nga kwah hi ban wan visit ïa kane ka wah. Te mynta ngi dap da jingkmen, te mynta kane ka NPP Youth ki la sdang ïa kane ka jingthung ïa ki dieng, jingdon ïa kine ki dieng kan ïada shisha ïa kane ka wah, phi sngewthuh hi ki dieng ba ka wah ki ïaid lang ka juh ka por. Bad kan ktah, kan ym ktah eh ka jingpra jong kane ka erosion jong kane ka rud jong kane ka wah. Te ngi la kren na ka por sha ka por ba lyngba mynta ba ki don lang kine ki paralok napoh ka party, nga kwah ban pynpaw biang sa shisien ba ngi donkam ka project kaba kham heh. Namar kane ka wah mynta kat nang heh ki shnong phim banse, ka jaboh hi kan tuid sha wah. Phi la ïohi ka wah ka dei ba hapoh tam bad baroh khoit kan tuid hi shata. Te mynta ngi i ba kane ka rud jong kane ka pynthor baroh kawei kane ki la sdang ban die ki jaka. Ki briew ki ïing briew ki la sdang ban mih. Ki shaei ki nala kin leit, leit shane sha wah. Ngi ba im ka khwai hangne ba ka dohkha kaba bun bha hangne. Ngi im ka khwai hangne ngi la i pat ïa ka jingjaboh ka um. Ngi banse ngi ïa dang ïa kut jingmut. Para nongkhwai ba ngin ïa kumno ba ngin ïa pynmih noh da kawei ka seng ba ngin ïa ban ïa sumar noh ïa kane ka wah. Khnang ba ki dohkha ki doh um ruh khoit kin im kin ïoh. Te ha u snem 2017 mo. Ha u snem 2017 ngi ïa sdang ïa kane ka, ngi ïa form ïa kane ka kynhun ka seng ïada wah Umsohlang. Hadien nangta ngi sa ïa, ngi sdang ka pynkhuid kaei kaei ba khoit. Te ka jingtrei jong ngi to shipor ngi la, ngi trei beit da i bor met. Te hadien katto katne ki don hi kiba na ngi la ïa pan jingïarap na kine ki MDC, ki MLA. Ki noh ïa ki jingïarap iba mano mala tang ban siap, lah tang ban pynkhuid, hynrei te kam don ka project kaba heh ngan. Te suki suki pat ngi to ruh ngi i ba kam poi shano shano ruh. Te da ka jingïakynduh ine i Rangbah Shnong, i Bah Marco, ine i la pan wan biang pan pynkhih im biang sa shisien. Ngi sa ïa form na da ka Biodiversity Management Committee.